Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must have. Kan long le se ka khubor ka basngot nat shaki weipat ban light na ka jing sapriang ne yabet na ka khlam jing pang covid khat khandai hadien ba wei rong ba shnong na ka shnong site sning nong pedeng ulawan shakhamat ban pen pau ban pen banai la de bo la yo ye ka te ka jing pang khlam covid khat khandai hadien bo la phates shapang ka kwai ka khia la de kat kum uba serpai lang nong se rong ba shnong ka site sning nong pedeng ulai thu da ka ba pha hi da ka video bo la recording Banamar ka jingsong artatin halaka met ka phat hadin bladon ki blayo yu te khnyang jingpang kata kum yu sketrish nong bat kum juru na ki bah yeng ki bahasem kumta dala ka monsong bha ulalai ban pha tes sayala de haga jaka sumar ha chc umsning ha ka khat khandai terek unaitung ban pentikna ila de shaphang ka kwai ka khia bala shembo la yo ekaju ka jingpang bat mantau la haban penkerpang ila de hala yeng bat jangai na la ki khon ki khti na ka banta shipos ngi kanthi kumbalap tha da ki bor ka tanat ka kwai ka khia haba kali lengba ka telefon ke e ka jing so ko jong u halor ka ne ka jing tep bola yo e ka te ka jingpang ulai thu bola pdeng ye ka e ka ba ka tanat ka kwai ka khia kala pentip bat kumta ula khot ula wer ya baro ki ba udang shudap kendo dangshen bakin so bha ban penkerpang ila de kumba shipos ngi om ban mi shabar na la yeng bat kumjuru bakin pentep shakibor ka tanat ka kwai ka khia nag banta ban le ka random test ban pentikna ya ka kwai ka khia ga jongki ban pelai ru yala ka chnong ka thau bat ka ying ka sem ki balai na ka te ka jingpang nongkong ngapin itu ila dia ka kerteng junga serpai lang nosie ngadi ramba chnong junga sai sin nok den bahaka ka kantai terik mentak kesini hadien mengalale ikates apa umsning tak ngalayo ik report kata kalong ban pen i ba menit kunyang jepang ulayo benrung lani ban kata ya kat khat met chunga kumta da kam sim baching sokhia nang banta chung iwei pa nong song snong bat kum juro i perlok ki bana po ka snong bat na sabar chu snong ka simi kan lat ban kentu ya pi iwei baro baladon kinu bala kendu mat bat nga belong high kontam ba pin so bha ban simkhia ya kani ban ya thu wot ya ladi yakin ngit kam snong ki kontrol yu rang ba snong sekretari snong asa aganwadi lani pila ban petip ru sya kitanat ki badi pe ya ka ko khia kanang bau ni khunyang jingpang onom yo alat ban rong pan lani ban dang pur ski wei pan ka jing khia jung phi baro kan long ka jingsop nam ta jung kitanat ka ko khia ya ka ban budien lani ban te lakam habedi ba ka jing postet jung ni khunyang jingpang ba ka jing khia jung phi kan long ru ka jing skai nang ko ngai ka yeng ka sem gu jung phi ya ka snong ka thau ki em lang ka salang hoi nakalian cuma ko rong ba snong ngasu thu habang labat ya kam ko rong ba snong idon ki long yeng ki badong ki bajanja ki bangi yo i dal ki jung ki khmat yo slow dal jung skor nang rei nga kan tu ya phi ba phim dei bandon than ka ta jidu man siam lada don ka ta jing e ka ba phimla bangele e halor kata ka ba phi ha ban song no ila de sipor nga khat so phai phi bat ong ba phin ya thu ya ka ta jing e ju phi ka kloi ban thau ki lat kelenti ka kloi ban wat ki lat kelenti nam ta jung phi bat da ji trelang bat ki para rang ba ki ba ma phi kum ka snong phila jien ya ban pen poi ke jirap ka ba ki nam ta jung phi hanrei ka ba kham ang nuat ka long ba phin mi sakman om ba phin ri om ba phin buri e ke baro haladi nama teng kan ke jimburi e ke basnio ka penlong pat ba ki weiru kin mat ye jing e te phin dei ban long ka daw jok jing ma hak nam ta chung ki wei pat hak im lang salang khat du e ngai kuble baro kino kit kam ki la tei sitom ki pen thop na do ki ba pe ya ka knap ka ko ka khia ki doktor ki nurse nang ta ki staff chung ka health department ki asha aganwadi ki para rang ba snong bat baro kino kit kam ki ba tei sirhem na du i ram sabak video e sha te sirhem juki na manta chung ne ka jingpang corona virus nakalian chunga hoi ngalang mat de jingpang rengai thu epi bagadon hap dengan mat ka bokoi khia bat bentang adon hani yeng ba pi lakia tang dekaten namar banga kwa ban panker pang ya le sipor klem dai kle su ba la jong ki khon ki ti
balag jong ibah yeng hasem to kublai sibon jing sing kya ka jing pi ka jing treilang jing pi kan wara ya ka lawi ka ba pernai hakari ba ka jai ban riu bar kumju ha ka snong hi baro ka wei kublai sibon